Leu ai ke jing sai. Kena persai. Kena ke jing sai jong ka singi ke bang yo menta. Kalong ke jing bang. Ka panung kong. Ya, ke jing thung ke jing tep. Klem ka singi. Jing thung jing tep. La ya ke ban sai. Ban sai so. Kani pila ban eksperimen ya kata habet yo sumbai lane thung yo sumbai tap no da ka kho lane dau phlang umlong uba umlong uba san ha kata gerkom rengkat pakai jinghe usu jrong kum to rei umla ya ke ban ya ke jinghe ya ke jingmet haka cu korukom rasu sim lokal wa ya ban ya ter nakta mo kini kiai baro ngasu ong kot ba kilong ki jing thau jing pelong ki jong play Yang balong, yang belum terak. Orang tu plastik. Sangat thì họ nói một comment lại được khan đấy, như là một khát rồi.